Phutbol nakaslem jong unongsan Hima. Ka North East United FC ka bara nam la adu ka final football Durand Cup Raja Alpasau ka badang syudap ha Kolkata kan sa Wanrah ka trophy ha Shillong la syai ka sngi ka khat khanai tarik nai lur Raja Alpasau ha ka por shipho steng minstep ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong ka badan ha pulu ha ka ni ka sngi ka North East United FC ha ka jing trelang bat ka Tanat Sports and Youth Welfare jong ka sarkar jila ka Meghalaya Football Association bat Meghalaya Tourism an pli perda ya ka jing ajing hikai bat media day jong ka kunhun ha Shillong ka jing Wanrah ka North East United FC ka trophy ha Shillong ka Dynamar Kiba bun ki balit kershan ka North East United FC ha ba ka poi final ha Kolkata ki Dayna Meghalaya ha ka final Durand Cup ka North East United FC ka lara ya ka namla adu hadian ba kala penliam ya ka Mahan Bagan FC kumban syupen kan mau ba ka North East United FC ka la poi final hadian ba kala penliam ya ka Shillong la jong FC ha semi final ka Long ha JN Stadium Shillong